Shukor nakaslem jong unong san Hima. Ka Menteri Rangba ka Delhi ka Rekha Gupta hakasngi pale kalapin bana ban Phah Trei na Ïing arsngi yaki Nongtrei haki office Sorkar nakabenta ban Pynduna yaki Jingpyndonkam yaki kali harian bu Menteri Rangba adu kari India Narendra Modi ula kerpat yaki nong shongshnong haki niki kendiat sngi ban Trei na Ïing nakabenta ban Kham Pynduna ka Jinglot umpnyang hapdeng ka Jinghiran ka Perthei nakathama. Yakani karai an Pentri Kamno an adu la shai kasngi ka Rekha la deru kala Pynduna yaka jing senran jong ki kali yaka dah 100% dak beperan kam tang south li ki kali ban senran yaka ka Sorkar hadalhi belalam daga BJP kala pendong yaka campaign Mera Bharat Mera Yogdan ka bamut ka India jonga ka jingno asenyang jonga ka bala pendong hakate ka nongba jong kari India na ka benta ban yale ban kunai yaka umpnyang managasngi ningkong an rakhe kum ka Monday Metro dak baong babaro ki Menteri Sorkar ki officer ba ki Nongtrei Sorkar kin haple jinglet dakarel ka Sorkar ka kerpat ki pat baru bagin pendong shisngi hakashita yo kum ka no vehicle day negasngi ban ampenan kam kali kan omdon kanu kanu ka chingthet ma ya ka petrol diesel niki kali electric haki handu banai banwan ka bailet baiwan nak benta ki Nongtrei kan kieu shakash 4% laong ka Sorkar bat an khangru ya ka jinglet kai shabari anum sha ya kinu ki Menteri Sorkar niki officer Sorkar bandet jinglet shabari bat an sependong ru ya ka jingpen sngut ho pat ba halor kini nak benta khandai phosngi ban Pynduna ya ka Jingpyndonkam ya ka boarding na shim ya ka rai ba ya ki air conditioner habaro ki office Sorkar anbu hapdeng arpusaw hadu 100 degree Celsius anbu ya ki master switch haki office Sorkar banyada na ka Jingpyndonkam ya ka boarding Klamdankam habakran ha jingilang pat ba bala pendong de BJP Hamadan Pariat ha sekun de rabat ha sngi ublei umodi ula kentu ginong shongshnong banya senyang lang banya da ya kayo ka kot jong kari India na kijingta jong patma kabadang ya ha ka than West Asia ula penpawi kijing e ka bami na kidaw ba pher kum ka jing thot ha ru kam penbyang marbam ha ka perthei ka jing kiu dor jong ka umpnyang bat ka jing kiu ka jing bom tikna ha ka liang kayo ka kot ka bami na ka jing kan at ha kiri ka perthei hakani ka benta umudi ula kerpat ikinong shongshnong ban pene pensa ya ka umpnyang ban Pynddonkam da ka rel ban kyar na ka Jingpyndonkam da ki kali shimet hendai ban Pynddonkam da ki kali pat ba kat bala ban shim ya ka carpooling bat ban penbun ya ka Jingpyndonkam ya ki kali electric ula pen shluru ki karkhana ban ki office ban pen imbyang ya ka Jingpynbet ban Trei na Ïing ki Jingtrei online ban ki jingelang online kilat kilinti ki bala pau ba kilong ki batrei kam ha ka por COVID-19 ha ka Pynduna ya ka Jingpyndonkam umpnyang bat pen bha ya ka Jingtrei kam umudi bat Menteri Kampo Ïing jong ka Sorkar pedeng wa Amit Shah kila Pynduna ya ki kali ban senran ya ki kat ba kidang persyangru ban penbuan ya ka Jingpyndonkam ya ki kali electric ha ka jinglet jingwan jong ki pat ba